Kun ba iet, ngiju syat jing baman lah kasngi. Hatu ngila aju perkat bah. Kabam kabang ngibam katain em ya kamet jungi. Mai ki juba mi kini ki ju ki jing baman la kasngi. Balik kini ka jing keliminta. Katu kedukaan Russian bapen yai ubah raju. Uya tu yang ah. Nrai man kapor nyem juyo ai kajing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma. Ba, kumnungan lai nak kini kijing stam. Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukom bam jong pi. Bunsen ki long kmi bat ki kelong khana yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet. Ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam. Baro kindon kajing bam ka bantei kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kajing bam badi hakidukan ration. Kata kamut ngidan yuk kau 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun, ka fortification jong kau, kandum kata ya kajing mat ba kajing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jing per la da dai ha karukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum juru la shet ya uni ukau. Okum ta. Dia kun. Kajing bam ba ai ka kwat ka kya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya